Hennen gasngi ka pratrek unailar, ka khasi jantia Presbyterian Urban Mission, sibenta na kathong jongka banwara ka jingkala hak imlang salang, da ka bapen priang ya ketien jong ublay. Ringkat ka jing trailang bakatnar social welfare jong sarkar jela bat ka NSS Shillong College Unit. Kala pelong ya rynsan ka kyrpang ban khring ki samla ban yalap shaki, na ka banta ban ya ka jing katkum kamon jong ublay, lengba ki nongkran bat kumju lengba ki surjin rwai. Hakane ki jing lumlang jong ki khna school ba ki samla Poly College kabalatep kum break free 2016 breaking change healing heart laidon langro u director jong katna social welfare ba HM Sangpliang bralong kongsan ha ka jilang. Bat nilai beliau jemut dah kebakia ya ki jingjia ni bajia hasol baik ki crime against women and children ni yo sngeu haga jingye tho jong o IG jong ki police wong YG wong mata kala point stage bangi baro ide bangin husia marbalai ba kine kinong supply drugs hilale akumba I sell bisoto mo kita buy 2 get 1 free. Yes, buy 2 get 1 free. Kamu kata thiet atli paket nanai free way. Itu way free, kemudian ia day muta jompi, artli sadang dino sewe. See how they operate.